Ïaroh ïa U Trai, ka burom ngi ai sha u ba nga lah ban ïoh ban bynta sha phi ka ktien ka jong U Blei, kaba long tang ma ka kaba don bor. Kumta nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam U Jisu Nongpynim ba ïeit eh. Ka bynta ba ngan kren ka long, ki long kiba lah bad U Blei. U Blei u dei u nongpynlong ïa kiei kiei baroh. U dei ma u uba thaw ïa ki bneng bad ïa ka khyndew. U long uba don bor bad ba khraw bor tam halor baroh. U synshar na bymjukut sha bymjukut. Ym don kum ma u. U Jisu u Khun ba ïeit eh jong u, haba u dang don ha ka pyrthei, u ïathuh bad pynshisha shaphang ka jinglah U Blei. Ha ka Gospel u Lukas lynnong ba 18 dkhot 17, kiei kiei ruh ki bym lah bad ki briew ki long kiba lah bad U Blei. Une u dei Omnipotent God, U Blei donbor, uba lah ban leh ïa ki jingphylla bad ki kam bah. U Jisu u tip ïa ka bor kaba don ha U Blei. Kumta u kwah ba ki briew, haba ki don ha ka jingkutlad bad ïakynduh ïa ka jingeh, ba kin ngeit ha U Blei bad ha ka bor jong u. Ha u baroh ki long kiba lah. Ha ka Gospel u Markus ka lynnong kaba 11 dkhot 22, U Jisu u da ïathuh, u la ong te ha ki, to ïoh ma phi ka jingngeit ha U Blei. Haba U Jisu u leh ïa kino kino ki kam bah, u ngeit bad shaniah ha U Blei U Kpa bad ha ka ktien ka jong u, namar dei ma u uba la phah. Ha ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 8 dkhot 29, te uta uba la phah ïa nga u long lem bad nga. Ngi ïohi ba U Jisu u don ka jingngeit ba skhem ha U Blei uba la phah ïa u sha kane ka pyrthei. U ngeit ba u don lem bad u. Kumta ngi ïohi shibun kiba pang, kiba khrew, kiba shong ksuid, haba ki wan sha u, u pynkhiah, u pylaitluid na ki bor ksuid, bor khrei, u pynkhiah ïa ka kynthei ba pang mihsnam 12 snem, u pynkhiah ïa u pangïap shiliam, u pynpeit ïa u bamatlah, u pynïaid ïa kiba dkoh. Shibun ki kam ba phylla u leh da ka bor U Blei. Dei kane ba u phla ïa U Blei U Kpa ba ha bneng, ïa ka bor bad ka jingkhraw bad ka jinglah jong u. Wat la ha ki briew ngi kut lad, hynrei ha U Blei don ka lad. Ngin ïa peit ïa ka bor bad ka jinglah U Blei. U Naaman u briew uba pang ñiangthohlieh, u long u rangbah shipai u syiem Syria ba khraw bad ba don burom. Hynrei u don kane ka jingpang, u la pyrshang ban wad ki jingkoit bad wad ki lad ki jingpynkhiah na ki doktor ba bun. Hynrei um ïoh jingkhiah, u dap da ka jingkhuslai, u la pynlut ka spah ka phew, u la kut ki lad ki jingpynkhiah na ki briew. Hynrei u sdang ban phai sha u briew U Blei, u Elisha, uba long u nongïathuhlypa. Une u briew U Blei u la ong, khie leit sum ha wah Jordan hynñiew sien. Ha kaba nyngkong um shym la ngeit ïa ka ktien une u briew U Blei, u la kyntait, kumta um shym la ïoh khiah. Hynrei dei hadien u la kylla na kata ka jingbymngeit, ynda u la leit ban sum hynñiew sien ha ka wah Jordan, kumba la phah da u briew jong U Blei. Ka doh jong u ka la long kum ka doh u khunlung, bad u la khuid. Ka kam bah ka la jia, bad u la ïoh khiah. Hangne ngi ïohi ba ka bor U Blei ka paw haba u briew u la kut lad, hynrei ha U Blei ki long kiba lah. Haba ngi ngeit bad kohnguh ha ka ktien jong u. Ngin ïa peit shuh shuh shaphang u Lasarus, uba la ïap bad ba la tep, la buh ïa u ha ka jingtep la saw sngi. Ka Mary bad ka Martha ki dei shipara, ki la ïam pait dohnud namar ka long ka jingduh ïa u. Wat la ki la pyrshang ban sumar ban wad ki lad ki lynti ba un ïoh khiah, pynban u la ïap. Bad haba ki la tep, U Jisu u la tip ïa kane ka jingjia, u la wan sha kata ka jaka ba la buh bad ba la tep ïa u. Ka Martha ka la ong, u la sma u tung. Hynrei U Jisu u la ong, lada phan ngeit, phan ïohi ïa ka burom U Blei. Bad haba ki la kohnguh ban kylli ïa u mawkhang, U Jisu u la pyrta ka ktien kaba jam, ko Lasarus, to mih noh. Ka kam bah ka la jia ba uta uba ïap u la im pat. Kane ka dei ka bor U Blei ba u pynpaw ha u Khun U Jisu ba u la phah, ba ka pyrthei kan ïoh ngeit ba ha U Blei baroh ki long kiba lah. Kane ka long ka khubor ïa ngi kiba sngew ïa kane ka ktien U Blei. U Blei u ïeit ïa nga, u ïeit ïa phi, u tip ïa ki jingeh, ki jingpang, ki jingkutlad ba ngi ïakynduh. Phim ïoh jingïarap nano nano, hynrei nga kyntu ïa phi, peit sha une U Blei bakhraw bad badonbor, uba lah ban pynkhiah, ban pynim, ban weng ïa ki jingkhuslai baroh. Lehse baroh shi katta phi ïaksaid da ka bor la jong, hynrei phim lah. To phai noh sha uta uba lah ban leh ïa kaba ki briew kim lah. U Blei u la phah ïa U Jisu ba dei tang ha u phin ïoh. U Jisu u ong, to ngeit ha U Blei, ngeit ha nga ruh. Lada phim pat ngeit, ngeit noh ha u. Tang ma u uba lah ban ïashem, ban ai ka jubab ïa ki jingbymlah baroh. Hato phi don hapdeng ki jingpang kiba eh? Don u Nongpynkhiah. Un pynkhiah met mynsiem bad un ai ka jingsuk. Ngan duwai. U Blei bakhraw badonbor, ha ka kyrteng U Jisu nga duwai, nga ainguh ïa ka bor bad ka jinglah jong me. Bunsien ha ngi ngi shem tang ki jingeh bad ki jingkutlad, hynrei ha me baroh ki long kiba lah. Haba ngi peit sha me, Jisu, bad ngeit ha ka ktien jong me, ngi mad ïa ki kam ba me long u juh mynta bad sha ki bymjukut. Nga duwai Trai ba kordor lada don kiba la kutlad ha kano kano ka jingïakynduh ba bun jait ha ka jingim jong ki, ym don mano mano ban sngewsynei ne ïarap ïa ki, pyllaitluid ïa ki Trai na ki bor ki jingpang, ki jingshitom, ki jingkhrew, ki jingpang kiba la bat bun snem. Me don ka bor ban pynkhiah ïa ki. Nga duwai da ka jingngeit ha ka kyrteng U Jisu bad da ka jingsnam U Jisu, baroh ki bor ki jingdum u Soitan kin long ba la pynkynriah, kim don bor shuh ban ktah kti ïa ki. Ka jingpynkhiah kaba kynja Blei to ai kan long halor jong ki. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu, weng noh ki jingsngewsih bad ki jingkhuslai, ki jingsngewduh jingkmen ha ki baroh. Kren da ka jingngeit ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen.